Sembilan nampaknya play common sub MP play bahana champion berkolok ikulok berapa sembilan dia dan bentang kami ke tim final mission cuma kami ni ke kam kaban perkat di banwan kadai habulu komban manra infrastructure connectivity la kadai hasurok la kadai airport la kadai connectivity digital connectivity marka connectivity kan manra ya development connectivity kan manra ya kayo kami jam ekipor kita teman ngan persang man pun ila kuno kam hakabaya de bat recruitment di recruitment kin banwan Delhi hamni hasulom namta ki samla jungi hakjo ko poro mde etang kam sarkar mre wat manekine baladep ni persang banwanra nadu ki airlines nadu hotels nadu ki nuki private institute batban pule shabaro hamni po city jungi balle kun ban yo kam yo jam ki khana kata ko be ka bahmat e batban ai training ni khana kam ko skill ban ai training ki lomba ki different department kamtam po skill development po government ba finance daga ADB ba finance di different departments nang ba yo kam yo jam ini ke bahmat e tajunga but na iba ka higher education hamni ka guna dan fokus bahan kita ke higher education nama ba ki bobon ki kena ki pass matric hadin pat dalit college ki guna ki kan kinyo mission ki guna ki college de pat ala de research mission ba kani ka wei ba na pan pakhat kajing kan thok ke pimlak ni ka de yang ala ne de yo no de no candidate who don't need a confidence on job na don't confidence on job ni hi andre rajo ko poro na inde tang na ka board na inde ka na don ko party na karnan ba ki bon kinam function tumi kinam pe ya tang nga ko candidate maru ki pe party policy ka party ka trikam ki pe so president tumi ki pe si bon ki perlok ki bayadon ka party ka experience kapati ba ai yangi kajing screen ka bapaka kajing mani ka bapaka ka ai kajing light load ban kren ban bam ka momon inde ban khang ban do masi inde ban khang ban mani inde ban issue ya ki ban cancel ki FCRA jong ki niam inde ban issue ya ka notice for income tax but kunta tatel inde ban divide ke community kumolong menta ke division ke bobon ka persang ban suppress ya ki institutions ki ba ka government kalabo kum ki reserve bank ki CBI ki election commission pat kum ta ter ka courts na do supreme court do high court te ini ki ba try ki ba menta ki start tam ki ba ki no jit hakani ki consensus ka way no consensus ka bilang most prestigious consensus po notice dengan persang ban try nga suntu ngamla ban try hadu banda pembunya baro kalau impossible ya na ndai la kata ro hay bor bari ngan persang kani ka jingkeno jongki nga kalau nga agree ba ngamla bale ka tu expectations jongki ka participation nga hapo parliament na type in the page website circulations nga participate more than the average ni long mentana do ngilong MP na do 72 ki different MPs ki balawan kibon the average kalau almost 22 participations hakawe ka term but nga cross kay kidon ki record jing siang ha participate almost 30 times but nga participate inde tang hak debate but nga raise ki issue long ba ki 0 hours long ba ki 377 different issues nga raise nga participate have questions inde ka jing jonga kalong kat bangale ngamju aikot kubor nga kat ka bangale ngamju ai ki social media na maro nga suto ba ladangale kadika kamram jonga manle ngamde ban putturoy bale ki kam jonga ki ban yitho e bangale inde hab yitho manga ladakat bangale nga yitho igibri long baladi all of this soul ya kata ka jingle jonga I don't think it's proper bangan tule ita ki kajing keno kala bandon ni tai andre ya kata ngam so dia immune to that Prosnam pila depan sekri.
Logo parang bawa. Kaba Sakat kejengkan ke jongki kadu persediaan ke dan tuna. Jengkai jongki banyarap dengan kamu ke sana. ya kaba ka jing duna janga kalong kawai kaba kamtam ha ki infrastructure kabangam la ban convince ya ki NGOs ban la ya ka railway ngamla ban convince ya ki NGO dan ni kinu ban ra ya ka surok kamtam services ka sales ngalong ki nai chna surok sebadon uranium at least kinong wa kaji ke de ban yok surok hagajo ko por kijing bamla ka ngasio ba kadon na kajing bam cooperation bam yok ka cooperation na po discussed by INOC yaki bobon ki national railways ka por ka babyang ngale po ministry ki ong ready ban sanction Henry ka slow bhan po ka state ka slow bhan po ka discouncil na marba kalan tinia system hamni ka compare ban ki kibriu kilong kilong namanta ka jaka kibriu kilong very sensitive namanta ka jaka jongki tenga try kata ka daw ba haka sarkar congress ni por baladep ngilong ai ki ba ya ka dor na ka market rate ka ba ka dor de ban ai arsha hanong kondong knang ba hadok laisha ki don ki benta ki ba ki jaka ki ba don kum ki jaka kum ki hali ki ni ki tai ba kibriu kinyo kani ka wei ka kalante ni system ka wei ka ba kamtam skim ki bah ka bangasio ba nampat la ban convince la de ngila ban pengkloy ka skim ngila ban pengkloy na try kan nang kampa example kum ka airport layak sungsan na do mano handrei na mar bangim yo jaka sipang do army sipang don ba aikis manu ka slam no airlines nem kato ko we ngat try ka ba part of my bangasio ba ngam kum la ban convince itu ka ba ar ka de kayo kam kayo jam ngila kot iki trainers mo institutions ki bobon na keling jongka ri India teng man hakini ngarang kot na do Australia ro banwan sini ndre ka slow bha kar kom tre kam po state government jongi ngam kono ino mar ka system ka slow ki bon ki formalities te kamlong ngimla ban train ki kena wood ka por ka badai te kawai ka jing pambiang ka pisan aliang ka state government na mar ka state yamde ka ba collect bon ki revenue ka jing pambiang ki pisan ka state government ban contribute ya kino ki scheme na ka sarkar kataru kawai ka bangasnya ba atrai ka kamduna ka jing ayu ka jaha ka jing yu jungah ka komtrekam ka jonga ndre kumubriu teng persang ban tri hok kat bala persang ban simkiai kanu ka kam try la dang ayo jing job nang kam experience nang kam senior kam tip susu te ngatrai kan dang kam ha susu Yang benar bila keren bonsin kok parlimen.